Ha kata ka por ka Yonso ka la tlot ka met jong ka bad ka shu thiah sha madan. Ynda ka la kham ïoh bor ka met, ka la leit kynduh jar jar ïa u Jonso haba ka Yomi ka dang leit sha Seoul. Bad ka Yonso ka la bat na ka kti jong u Jonso bad ka ong, hato phi la jan ban leit sha Amerika? Ka ong, sngewbha wat pat leit. Lada phi dang kwah ban ïohi ïa nga, to sah shuwa shane sa hynriew bnai. U Jonso u ong, hato don ei ei kaba phylla ha phi? Ka Yonso ka ong, ba nga miss palat ïa phi, ba nga sa ong kumta. Ha kawei ka sngi ka Yonso ka la kyllon biang sha surok, la wan ïarap da ki briew ban pynkit ïa ka sha hospital. Hadien kata ka por u Jonso u la kylli ïa u Teso, hato don ei ei kaba jia ïa ka Yonso? U Teso u ong, balei phi kwah ban tip ïa kata? Ka Yonso ka la dei ka jong nga, dei ma nga ban bakhlieh na bynta jong ka. Lada jia ei ei ïa ka ruh. La don ba phone ïa u Teso bad ong ba ka Yonso ka la kyllon biang. U Teso u ong, ka la kyllon sha madan? Haba u Jonso u la ïohsngew bad u ong, mano ba kyllon sha madan? U Teso u ong, i paralok jong nga kaba phim ithuh ïa i. Mar ïa poi u Teso sha hospital, ka Yonso ka la ud pang hapoh kamra ba thiah pang jong ka. Haba ka Yonso ka la kham jem, u Teso u ong, long ne em ngan ïathuh ha u Jonso ba phi don kane ka jingpang? Ka Yonso ka ong, em, wat ïathuh ïa u, namar sa tang katto katne taïew un sa leit noh sha Amerika bad ngam kwah ban pynthut ïa u. Ha kawei ka sngi ka Yonso ka la ïathuh ha ka kmie jong ka ba ka la ïoh ka kam ba thymmai ha kawei ka hotel hapoh nongbah Seoul. Ka kmie jong ka ka la kmen ba ka khun jong ka ka la ïoh ka kam ba thymmai. Ka la pynthied ki jaiñphong ïa ka kmie jong ka shuwa ban leit shata sha nongbah Seoul. Ka kmie ka ong, sumar bha khun, haba phi don shata. Ka Yonso kam ïathuh ha ka kmie jong ka ba ka leit sumar ïa lade ryngkat bad u Teso, hynrei ka shu ong ba ka la ïoh kam. U Teso u la pynlut na bynta ka Yonso da ka spah jong u ban leit sumar ha kawei ka hospital, ka jaka ba sumar ïa kiba pang kansar. Namar u Teso u ïeit palat ïa ka Yonso. U Jonso u la shu dih kiad lynter naduh ba la ïakhlad bad ka Yonso. Hadien la wan u Teso bad ka Yonso, ki wan ban ïakren khadduh ïa ka Yomi bad u Jonso hashuwa ban kin leit. U Jonso u ong ïa ka Yonso, nga kwah ban ïakren bad phi. U Teso u la shah ïa ka ban ïakren bad u Jonso. U Jonso u ong, balei phin ïehnoh noh nangne haba dei ma nga ban ïehnoh noh ban leit sha Amerika? Ka Yonso ka ong, nga la thait ban shong hangne namar phi dang slem ban leit, bad ngan ïehnoh shuwa ma nga. Bad ka ong biang, ym dei ba nga leit trei hapoh nongbah Seoul, ngan leit sah noh bad u Teso, bad nga wan ban kren khadduh ïa phi hashuwa ban phin leit sha Amerika. Kam nud ban ïathuh ha u ba kan leit sumar ïa lade. U Jonso u la sngewsih ba ong ka Yonso kumta, bad u ong, nga dang mut pynsngewthuh ïa ka jingkthang ka mynsiem jong nga, hynrei phim sngewthuh. Ka Yonso ka ong, to ngin ïa ïeit noh tang haduh lut bad ngin ym babe shuh. U Jonso u la mut khang ïa ka, hynrei ka Yonso ka leit noh. Ynda la poi sha kata ka kansar hospital, la test ïa ka Yonso. U Jonso u ap ïa ka Yonso katba ka dang shah sumar hangta. U Jonso u la nang sngewsih shuh shuh bad u mutdur hapoh mynsiem ba ka apot aïu ba kum kane ka jia ha nga. Bad u la dih kiad ban pynklet noh ïa ka. Bad ki kmie ki kpa jong u ki la lyngngoh ïa ka jingkylla kynsan u Jonso ha ïing. Ha kawei ka sngi u doktor u ong ïa u Teso ba donkam ban leh ïa ka bone marrow transplant ban bujli ïa ki sel ba thymmai ba kin shait snam. Namar tang kiba ha ïing jong ka ki lah ban ïadei u sel hapoh ka met jong ka kaba ki shait leh haba kiba ïoh ïa ka jingpang blood cancer. Hadien u Teso u ong ïa ka Yonso, ngan leit shuwa sha ïing, to sah shuwa ma phi hangne kumba ar sngi lai sngi hapoh hospital ba nga leit donkam sha ïing. Bad sa phone ïa nga lada jia ei ei kaba kham eh. Hadien kata ka por ka Shine ka la leit peit ïa ka kmie ba ri ïa ka. Bad ka kmie ba ri ïa ka ka ong, balei phi wan shane? Ka Shine ka ong, ba nga wan peit ïa phi namar bym sah shuh ka Yonso bad phi. Hadien ka Shine ka ong, ngan leit pynthied jingbam ïa phi ba ngin ïa dih sha lang. Ynda ka la leit, la wan u Tae-soo u la ïathuh ha ka kmie ka Yeon-soo ba ka Yeon-soo ka ïoh pang kansar bad sumar hapoh hospital. Ym dei ba ka ïoh kam hangta. Ka kmie jong ka ka kyndit. U Tae-soo u ong ba don kam ban leh ïa ka bun maro ha ka met jong ka, ban leh ïa ka surgery ban bujli ïa ki sel ba thymmai. Haba ka Shin-ae ka la wan phai, ka la ïohsngew kaei kaba ki kren. Ka kmie ka Yeon-soo ka ïam bad ka jaw ummat na bynta ka khun la jong. Hadien kata ka por, ka Shin-ae ka ong ïa u Tae-soo, "Jah aïu ïa ka Yeon-soo, balei phim ïathuh lang ïa nga?" U Tae-soo u ong, "Ka ïoh ka jingpang kansar. Bad wat ïathuh ha u Yeon-soo bad ha i mei i pa jong phi, ïoh kin sa khuslai shuh shuh lada ki tip ïa kata." Ka Yeon-soo ka la mih na hospital ban leit peit khadduh ïa ka jaka kaba ki sah bad u Yeon-soo mynshuwa. Ka la shong da ka bus. U Yeon-soo ruh hashwa ban leit sha Amerika, u la leit peit khadduh ïa uta u dieng, ïa kaba ka Yeon-soo ka thoh ïa ka kyrteng jong u mynshuwa. Ha lynti ki ïashem bad ka Yeon-soo ka ong ha u driver kata ka bus, "Ngan hiar noh hangne." Ka beh ïa u Yeon-soo bad ka pyrta. U Yeon-soo u la ïohi na side glass, u la reverse biang ka kali jong u. Ha kata ka por ki la ïoh sa shisien ka lad ban pynlut ïa ka por jong ki baroh arngut. Ka kmie jong ka Yeon-soo ka la leit ha ïing jong ka kmie u Yeon-soo bad ka ong, "To shim tang kane ka pisa ba nga don ban ïarap ïa ka Yeon-soo." Ki kmie ki kpa ba ri ïa ka ki kyndit ba jah aïu ïa ka Yeon-soo. Ka kmie ka Yeon-soo ka ong, "Ka Yeon-soo ka la don ha ka jingma, to ïarap ïa ka, to ïarap ban pyllait im ïa ka, ka la don ha ka jingpang kansar." Ka kmie ba ri ïa ka Yeon-soo ka la kyllon sha madan khlem tip briew shuh. U Yeon-soo bad ka Yeon-soo ki la pynlut ka por hangta. U Yeon-soo u ong, "Nga kwah ba ngin sah duh hangne, ba ngin ym leit phai shuh sha ïing. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba nga ïeit palat ïa phi. Bad ngan sa ong ïa kata da nga la kynduh biang ïa phi sa shisien." Ka Yeon-soo ka ong, "Nga ruh nga sngew kumta, tang ba ngim kwah shuh ban pynsngewsih ha ïing. Bad katno nga ruh nga ïeit ïa phi bad nga miss ïa phi. To ai ba ngin shu ïa ïeit noh tang hapoh mynsiem nangne shakhmat." U Yeon-soo u ong, "Kane ka long ka jingïashem ba khadduh bad phi hashwa ba ngan leit sha Amerika." U la doh ïa ka Yeon-soo ha kata ka por. Ynda ki la mih nangta, ka Yeon-soo ka la shu tlot biang ka met bad ka ong, "To bah ïa nga ba nga la thait." Bad kam ïathuh ha u Yeon-soo ba ka la ïoh ka jingpang kansar. Ki la rai baroh arngut ban kin sah shimet ha kata ka ïing kaba ki sah mynshuwa. Ynda la khie mynstep, u shem ba ka Yeon-soo kam don shuh ha kamra kaba ki ïathiah lang. Ka Yeon-soo dang step phyrngap, ka la leit biang sha jingthiah hapoh hospital. U Yeon-soo u la wan phai da ka jingsngewsih khuslai. Hadien kata ka por, baroh shi ïing ki la mih ban leit peit ïa ka Yeon-soo. Bad ynda ki la poi, ka Yeon-soo ka la kyndit ba kumno ki tip lut ha ïing. Ka Yeon-soo ka la kdup lang ïa ka kmie ba ri ïa ka bad ïa ka kmie trai jong ka. Baroh ki la ïa ïam lang. Ha kata ka por, ka kmie ba ri ïa ka ka ong, "Phi la long kumno khun? Phi la shitom eh ne?" Ka Yeon-soo ka ong, "Nga dang biang mynta mei." Ka Yeon-soo ka ong, "Nga sngew shngaiñ mynta ban don lang arngut i mei jong nga. Lada nga khot mei, baroh arngut phi ïa jubab." Hadien kata ka por, ka Yomi ka la pynmap ïa ka Yeon-soo bad ka ong, "Map lada dei ma nga ba pynsngewsih ïa phi na bynta u Yeon-soo." Ka Yeon-soo ka ong, "Em, ym dei. U Yeon-soo u dei u hynmen jong nga. To leit sah noh bad u sha Amerika bad ngan sa ïathuh ïa u hadien ynda phi la wan phai na Amerika. Ngan sa ïathuh da ka dur khmat ba phuh samrkhie ba nga pang kumne ynda ngi la klet noh ïa kiei kiei baroh. Sa tang u Yeon-soo marwei um pat tip ïa kata ka jingpang jong ka Yeon-soo. U la lyngngoh ïa ka Yomi bad u ong, "Naei phi wan dang step kumne?" Ka Yomi ka ong, "Nga shu wan ïaid kai step." Ha kata ka janmiet, ka Yeon-soo ka la khie biang ka jingpang jong ka bad ka la kyrthat ha jingthiah. Hadien ka la ïap ler khlem kyndit bynriew shuh, la wan ki doktor ban ïarap ïa ka. U Tae-soo u la mut ban rung, hynrei kim shah ki doktor ba dang sumar ïa ka. Hadien kata ka por, ka Yomi kaba don ha ïing kam lah shuh ban set ïa u Jonso. Ka la ïathuh ha u Jonso ba ka Yonso ka shitom jur hapoh hospital. U Jonso u la kyndit bad marmar u Jonso u la leit hapoh hospital ban leit peit ïa ka Yonso ryngkat bad ka Yomi. U kylli ïa u kpa jong u shaei ka Yonso ka don bad baroh ki la bat ïa u. Namar ka Yonso ka dang shah sumar bad ym pat shah ban rung. U la ïam bad pyrta hangta, nga kwah ban ong ei ei ïa ka. Bad u pyrta, nga ïeit ïa phi Yonso. Ka Yonso ka la don ha ka jingma bad kam pat kyndit bynriew. Haduh kata ka por ka kmie ka Yonso bad ka kmie ba ri ïa ka ki ap ïa ka miet bad sngi na bynta ka khun jong ki. Ki kwah ba ka Yonso kan kyndit noh. U doktor u ong ka lah ban kyndit ha kano kano ka por bad ka lah ruh ban samthiah kumne haduh shi taïew. Bad ka jingpang ka la nang trei shuh shuh ïa ka. Ka lah ban khlad ha kano kano ka por namar ka jingpang kan trei kyndit ïa ka. Ka lah ban khlad ha ka por ba ka tlot lane ha ka por ba ka khlaiñ ruh. Ban leh surgery ïa ka, ka por ka la dir bad ka met jong ka ruh kam long shuh. U Teso u ong ïa u doktor, sngewbha to pyllait im ïa ka. U Jonso uba don lang hangta um nang ban ong ei ei shuh bad u phet noh nangta. U Teso u la khang ïa u Jonso ban leit phai bad u ong, ka Yonso ka la don ha ka jingma, balei phi pat phi mut ban leit noh? Hynrei u Jonso um sngap shuh ïa u. U Jonso u la wan phai sha ïing marwei bad u la pyrkhat bad um nym kwah shuh ban long u nongdro jingdro bad u la thang lut ïa kita ki jingdro jong u. La wan ka Yomi ka ong, balei phi thang lut? Da ei ngin kamai pat hadien haba phi leh kumne? U Jonso u ong ïa ka Yomi, ïa leit noh sha Amerika ha kawei pat ka taïew. Ka Yomi ka ong, kumno ngin leit shata haba ka Yonso ka dang shitom jur? Kumno i mei i pa jong phi kin ong? U Jonso u ong, lada phim leit ma phi ruh, ngan leit ma nga marwei. Ka Yomi ka ong, nga tip lada ka Yonso kan khlad bad nga tip ruh phim lah shuh ban im khlem ma ka bad ngan sa duh noh ïa phi bad ka shong ha ka mon jong phi mynta bad ngan ai lad noh ïa phi. U Jonso u mih noh khlem jubab shuh. Ka Yonso kam pat kyndit bynriew. U Teso u la leit kren ïa ka bad u ong, to kyndit noh bad ngin leit sah noh ha kawei ka jaka bad nga. U Teso u jaw ummat artat. Hadien kata ka por ka Yomi ka ong ha u Teso, u Jonso um kwah shuh ban dro jingdro bad um sngap shuh ïa nga bad u ong un leit noh marwei sha Amerika. Bad to pynsngewthuh lem seh ïa u namar ba phi dei u paralok jong u. Bad to ong ïa u ba un wan peit lem ïa ka Yonso. Hadien kata ka por ka Shine ruh ka la ïam bad ka ong ha ka kmie jong ka, baroh ki dei ban jia ha nga bad kam dei ïa nga ban sah ha ïing jong phi. Bad jin lada phim ïathuh ïa nga ba nga dei ka khun jong phi, balei keiñ kan leit jia kane ka apot ha ka Yonso? Hadien kata ka por u kpa ba ri ïa ka Yonso u ong ha u doktor, balei ka jingtied klongsnam jong ka ka duna? U doktor u ong, nga sngewsih, ngi la pyrshang katba lah, hynrei mynta ka la shitom jur shuh shuh bad ngam tip shuh kumno kan jia. Baroh ki la kyndit bad ka kmie jong ka ka ïam pangnud. Ka kmie kaba ri ïa ka ka la kyllon sha madan bad khlem tip briew shuh namar ka jingkyndit. La sumar lang ïa ka kmie ba ri ïa ka ha kata kajuh ka hospital. U kpa ruh u pyrkhat ïa kiei kiei ba la dep jia baroh. U ïam ban jaw ummat marwei. Ha kawei ka sngi u Teso u la khot ïa u Jonso bad u ong, to wan peit ïa ka Yonso, ïoh lehse kan sa ap tang ïa phi namar kam kyndit shuh. U Jonso u ong, nga khlem wan peit ïa ka Yonso, ka daw ka long lada ka ïohi ïa nga kan sa khlad noh. Nga tip ka ap sa tang ïa nga bad nga kwah ban kynang ïai ap bad ngam kwah shuh ban leit. U Teso u ong, to khie leit noh mynta bad ka Yonso ka dei ka jong phi bad nga tip ka Yonso ka ïeit tang ïa phi. Wat khuslai shuh ïa nga, nga la sumar ïa ka bad nga la hun ka mynsiem, wat la kam ïeit ïa nga ruh. U Teso u ong biang, to khie to shim noh ïa ka Yonso ha lade. U Jonso um banse ban wan. Haba u la rung hapoh ka kamra ka Yonso, u ïohi ïa ka ba kam pat kyndit bynriew. U la kren ïa ka Yonso bad u ong, Yonso, To khie noh, ma nga u Jonso, nga don hangne bad phi. Nga la wan khnang ban pynkyndit noh ïa phi. To kyndit khnang na bynta jong nga. To kyndit noh, lada pang ka mynsiem jong phi ruh, nga kwah ban ïa bam ïa dih lang bad phi. Ngin ïa kren bad ngin ïa rkhie lang nangne shakhmat, bad ka por kaba bun ngan pynlut noh bad phi. U Jonso u kren ryngkat ki jingjaw ummat jong u. Kynsan ka Jonso ka la kyndit bad khot ïa ka kyrteng u Jonso. Haba u Jonso u ong, hato phi la samthiah slem? Ka Jonso ka ong, ïa leit noh sha ïing mynta. Baroh kiba ha ïing jong ka ki la samthiah ha kata ka hospital. U Teso dang step u la khie, u shem ba ka Jonso kam don shuh ha kamra jong ka. Ha kata ka hospital, kiba ha ïing jong ka Jonso ki la kyndit lut. U Jonso u la wallam noh ïa ka Jonso sha ka jaka sah jong u. Hadien kata ka por, u Jonso u la ïalam ïa ka ha ka wheelchair hapoh kata ka rud duriaw. U Teso u la wad ïa ka Jonso bad u shem ba ka don bad u Jonso hangta ha rud duriaw. U la ïehnoh noh ïa ki hangta, namar ba u sngewthuh ba ka Jonso ka ïeit tang ïa u Jonso. U Jonso u la draw ïa ka dur jong ka ha uta u shyiap. Ka Jonso bad u Jonso ki la sah ha kata ka miet ha ïing jong u. Ha ka sngi kaba lashai, u la mut ban leit jingleit bad u la leit buh ïa ka Jonso ha ïing ka kmie jong ka ha kata ka sngi ba kan sumar ïa ka. U hynmen uba ju shoh ïa ka u la ïeit ïa ka naduh kata ka por, bad ka kmie jong ka ruh ka ïeit ïa ka Jonso naduh mynsiem, bad ka sumar ïa ka da ka jingïeit. Ki kmie ki kpa ba ri ïa ka ki la wan ban ai khublei ïa ka Jonso ba ka la kham koit. Ka kmie ba ri ïa ka ka ïam bad ka ong, nga la shah ïa phi bad u Jonso ba phin ïajan katba phim pat jem ka jingpang, bad to ai ba un sumar ïa phi. Ha kawei ka sngi, ka Jonso katba ka dang thiah ha jingthiah, ka la prie da ka snam bad la buhrieh ïa kata ka jaiñ ba bit snam ha khrum jong ka jingthiah jong ka. U Jonso u pynkhuid ïa kata ka kamra bad u shem ïa kata ka jaiñ ba bit snam bad u tip ba ka dei jong ka Jonso. Ka Jonso ka sngewthuh ba ka lah ban khlad ha kano kano ka por kumba la batai u doktor. U Jonso u la pynkhreh ban ïathoh tang arngut ha trai uwei u ding, bad ki la smai hapdeng jong ki arngut ban smai ka jingïeit ha khmat U Blei. Wat la u Jonso u tip ïa ka Jonso ba kan ym im slem shuh ha pyrthei, hynrei hashwa ban kan khlad ha kano kano ka por ba u kwah ban pyndep ïa ka jingïathoh. Ha kawei ka sngi, ka Jonso ka ong ha u Jonso, to ïalam kai noh ïa nga ha rud duriaw, namar ka jingtlot ka met jong ka. U Jonso u la bah ïa ka shadien ban leit ïalam hangta ha rud duriaw. Ka Jonso ka ong, phin leit shaei lashai? U Jonso u ong, mar ïakhih mynstep, ngan pyrkhat shuwa ïa phi, hadien ngin sa ïa dih sha. U Jonso u ong, phi la samthiah ne? Hynrei ka Jonso ka sngap jar jar. U Jonso u ong, biang, ngin sa leit ha ïing i mei i pa, bad ma phi bad nga. Kynsan la hap kata ka kti ba ka snoh ïa u, bad ka khlieh jong ka kam lah shuh ban kyrshan. U Jonso u khot ïa ka, kam ïohsngew shuh. U Jonso u la sngewthuh ba ka Jonso ka la khlad noh na pyrthei. U Jonso u la mad sa shisien pat ki jingkhuslai kaba um ju mad mynno mynno, ba ki lyoh kiba dum ki tap ïa ka jingim jong u. Hadien sa shisngi, u Jonso u la aiti noh ïa ka jingim jong u da kaba phah aksiden ha kata ka trok, ha kata kajuh ka jaka ba aksiden ka Jonso mynshuwa. Bad ha kata ka khyllipmat, u Jonso u la khlad noh na pyrthei. Hato phi ju sngew ba phi don kum ha jingphohsniew, haba phi don bad i ba ïeit jong phi?